Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ngim kuak ban penyapher jaj benriu, ngi kuak ban penbet ka bahak tungkam ha sekretariat ong uba adalbat. UMLA ka VPP na not selong, uba adalbat nongrum, ula ong baka seng Voice of the People Party VPP kam kuak ban wanra ya ka jingya pher jaj benriu, henrei ka kuak ya ka syong suk syong singan, tangba ya kata ka jing suk don kam ban penbet ha sekretariat ne haying darbar thawan. Yakine ki kentin uba adalbat ula penpau haba ai jingkren haka jingyalang swaban penkut jaka jingsyong kelan mongor haka jaka yang kali hajan ka additional secretariat ke balong haka sengi balang ke badai ka khat nyo tarik ubna jemang ar hajar ar pulai bandawa naka sorkar jela ban penkelano ya ka bahak tungkam nangta ula ong badon ki bakento baki nong mi khmat ki mi syasurok henrei kam lele namar yaki MLA lajit hida upajba namar ka sengka haban perkhat jaka jing jong ka jaj benriu ka VPP kan kren haying dorbar ne ha sekretariat namar ngin yaki yaka jing dawa jong ki pajba ban poi syakathong ula ong nalor kata ula ong baka jingle daka roster system kan penlong yaki pajba ban dawa penkelano yaka bahak tungkam tungjam khnang ban penbetno yakine ki kenrum kenram shu ula ong ru balai ki seng bhalang ki muan ya trailang bat kaseng nakamta ka dauba jong ka jaj benriu henrei ngi kum kaseng ngin pendabet ya ka jing dawa ngi kwa ban long ki nong thau an om ban long ki nong thau pisa namar ka jing du ka ribat ka jaj benriu namar kala jur ka jing tu ya ka hok jong ki pajba ula ong